Shubor nakaslem jong unongsan hima. CEM ka KHEDC ba penyat sing CEM mentakasi ka khatsan tarik unok pra arajar arpulai ula pelat pat ba ya kawe ka plem lingkot ka bela ai kerteng kiwa kitwei ka jingim ya kani ka plem la penbet penbiang do ba Nicholas J Karnami baru ba Melvin N Warba kani ka plem lingkot ka de helor kumno bagi brio ki penjulor bat penjabo ikiwa hakisngi ki ba mentah ka bakta ajur ya ka jingim ki merat bat kumju ru ya ka mei maryang Kajing temu ban penmi ikani ke pelem lingkot kalong ban peni ki nong syok snong mengidai ban sumar ya ki ki wa pat ya ka meiram au. Ni kapor seksin ngin yo ban pelat pai ba nani ban launch ya kan ka short film ka bangi tip dan la ai kerteng ya ka kiwa kitwei ka jingim. Ni kipok kitwiang boleh try kenrat nang don kalian buat pi yang kamu rat pak apa pidang try bat le saya senam thmai ban wan ni Kamboja ke try kalian tu pi Ijing ai boleh nak kalian jo kas angku jo sim betabaro nak ni ka film lingkot bumi bumi ai kerteng kiwa kitwe ke jini haban ko ni perpau ke jeng sungu you boleh try kenrat kamu orang tahu ba ulah plela lenti yang ni kumni bang jadon dekat lem dengan sini ke Bakerpang nang ta jonga simet dekat perlu jonga ba Melvin and warba but bang yo jadon dekat lem dengan ke office jong CEM badan buram jongi iba penyat ha kajing kerki kam jam jongi ila penai por knak badan dekat lem ngi ha ka por ba ka klimat ka balong Kerpang sikate kumang hitip baga isu Abakta jur ke jelam kalia hagni klimat pagini ipor gisnem giya gibalaya intasan posnem tam menta kadehi ka issue yang waste management but kumno baga waste management kala poi syarta ka klimat hakaba kalakta ya ka sodong sokun ke jungi hakaba mai mariang ka bangi i but kumba bila i nak por hakaba ngala raise ya kani ka concern hakaba di baga waste management ka issue jong ka jeng julor jong ka mariang lembaga campaign mai Meghalaya mai pride but hagani ka kenting ila sim ni ka maujam da ka bangi sim sai ka wi kalat kata kalong banyo man pusung tu i kipai ba bede but kadaw yong jekta jong ka may mariang da ka jing penjulor jong ka may mariang but ka jing yei ka jongi kumni ba keleng sodong kacha bangi ya yang i ka jing bon jong ki jabo jaban keleng sodong hagilong kiwa but kam ta me ka jing kta ya kiwa isko ki jongi ka bangila bani ba kawam kra kom shirpi ka ken bat kum jo giwe kiwa hakani ka jelahi bar kowe ki mar ka jing ka bakra te haka jing persyang ka jungi bangin yo ban pusu tho pa ba nga rengkat ba di ba Melvin N Warba rengkat ba kiwe ki perlok ngile persyang ban penmi ya kowe kani ka film lengkot kadi kita ka short awareness environmental awareness lani ka jing persyang ban pensopriang yang kebetul jing soto patba abede bag ka jing koridor jong kiwa giskut bat kumno khamta me kani ka issue jong ka chep ka ba ka chela jong hi kamat mata but hangne ngaku apan penpau ba ha ka leadership jong i CEM jong i ba penyat CEM nilai ba ka KHDC kala sim dia ka mau jam ka ba kala pragenti banyo pante lakam banyo pan wat kilat kilenti kumno bangin yo pante lakam ya kani ka jing ma ka ba krau ba ka ba up ya ka jela Bat lembaga district council hi kajing persyang ka bang ilai mata kalong kasenjam ha ka ba kilai trade bat ka World Bank kadang kajing persyang banyo penwara ya kata ka systematic segregation of waste kam tam ka bang hapan ai kajing ero kalong ya kata ka community participation ka ba tila lampang da ka ba ai kajing kersyan sa kisnong itaw da ka ba penbiang ki kalikit nyot
Te kai ka bangi kalong ba kajing persyang ka don hi na kaliang jong ka district council kajing persyang na kaliang jong state government ko don. Ndrai kajing deko ru ka don ka ba krawa kalong mangi ki ba. Haba ngim don kata ka mensin ni trelang kajing ba kle na kaliang jongi. Bar kata kajing ka bangi khamta me kalong ha ki dor basno. Te kani ka pen lengkot kalong tang ka ban peni ya kajing sisya ka bangi ni sem. Ha bangi lek bin le awareness keleng bat kumno lese lengba ini film ni balkot kanwan kajing sempang sekipat ba. Angi kwa ban ai kuplay kerpang ka pati CTV iba ban public launch da ECM Padanpuram Jongka District Council iba punya but kumta ngin play pat ba kani ban ngin pensapriang pat ba bakan long kum kata ka katakanlah ban persmo tu iba ba by day bat kani ka issue bat lesing ngin yo ban ken yuta uso Jongka Jingkerman lengba gaji persyang namar kibun kilat patai kubor kumpi ki pro nakapor si kupor pilih ya senran lem banyo ban patai banyo ban peni ki ba ya gini ki issue ki bagi la res kantam lembang ni ka campaign mai magalia mai pride hanrai hari ni kinti ai kaniru kan long kum kata ka senjam nak kaliang tong piru ba pinyo ban pensapriang lem ba nginlap bagi ba kini ya sungtu ba ka jingi trelang bar ka jingba kli ka de jongi lang baro ba omtang jong itrat sarkar la ni ka district council hanrai tungin niya trelang kum ka darbas nong tungin niya trelang kum ka snong ka thao tungin niya trelang kum ka government si ka badan jong ka jela Meghalaya bangila ban job ya kan ka thong ban ka jing ya ka bakraw ba kata kalong ka issue jong ka waste management te kan por kublay ya ki porlok reporters jungi na ki media house ki her la yo ban wan hai jing pentip ba kham kerke ya ka ba ngin yo ban pendap ikni ko ka program ka barit enri ka ba kit jimut bat ka badan jimut adu kata ya ka ba ngin yo ban launch lani ban pelaj ba ya kini ka short documentary film ngila banong ka ban long shibenta kum ka kenja jing hikai dan ka awareness ya ki pa nong snong jong ka ri khasi ka ba ka jongi ya ka ba kan long ka jing ku shibon abangi la ban gi ding ba kani ka short documentary film te kendiat ngaswa ruban penpawe ka jing ai kublai kerbang ya iba Nicholas J Khanami bangi jukhat ye iba manik iba ngila etip pa iba la syapang jung i kumjuru ya ka mensim so kya ka jung i ka jinglong kit kli ka jung i kumnong shoshnong jong ka Meghalaya kamtam pori khasi ban pe ya ka jing kamtam habede ba ka khoi ka suba sauki saudong ki saukun jong ka dikari ka jung i hoi ni naka khasil sa District Council hakini ki kendiat banai ngila persyang bantau gila nanti hadin bengilayo ekani ka Solid Waste Management Act arja arpo ya ka ba mentang ngila shnai ki rules but la ban sa pentip hapo ka ying dorbarshan habidip kani ka rules habidip kani ka act ngaso ban ong ba ngila persyang kat bala ban shim jingkit kli wat na kaliang ka District Council nakamta kini ki jing bread pathar ki jabo lani ban lum thup yaki ways ne ki jabo ki bami na ki yeng ki jungi ha jaka bakin le bread shasurok kat shabalap bashem henry kila le seban lum thup lingba ki initiative ki bangla persyang ka first phase kalong ni ai kini ki kali ki nyot ki shnong ki hima ki jakayo ki we te ho ni iru bamde tang ban khoi kini ki rengkau ki jaka rengkau jongi ki saudong sukun ringi sukyaru wat ki jingdon jong ki wa he ki wa rit ne se kini ki telong kita ki catchment area ki springs ki ba per hapo rikhasi ki ba itanan ki ba menshwa ni yo nam shapang kawa mkhra ni yo nam shapang kawa msherpi ri menta susi ban yathu ba kumapi pisaki dalai jong ki khmat baka kani kawa kalayap te bat ngim kwa ba mangiru hakani ka pateng ba menta kum ki nong sensyar ngin isa ki wi pat ki wa ki ba khoi hari khasi kin long kum kawa mkhra ngidon kum kawa mkhen ngidon kum ka wa muat ngidon kawa myo kini ki ba marjan bat kini ka social te nakaliang jungiru ngin treshitom ngin ya don kata ka jingket kli ke bangin kerpat ru ya ki pai ba ban ya trai lambat ni khamta moso ai kublai kini ki armut kirang ba lengkat bat i ba Malvin warba ya ka ba ki la long ki nong penbit penbiang
ya kanika short film te hakanika por nakaliang jong ka council nakaliang ka executive committee nga soban ong bangi kloy ben ya tray lang bat phi nang ni ma kinu ki por le sing bangi don kam ya ka jing tray lang nakamta kanika bit ka biang haka bit ka khoi ka subah kari khasi bro ko we te hanika por sahisian ai khublei ya phi baro bat kunju yo ban play no kanika short film le ban launch pa so nakaliang ka hasil satu masjid council minta kasih ke khatsan terik uno pra ajar kulai niyo ini kalat bani kenduk kerpang berpa Nicholas kal nami dekat berpa Melvin Warba kibala ya Trish Tom nam tang bani kenika short film hakabede jing khoi jing suba ban hikai kibrio kum ka awareness yaki nong jungi hapot ni kari khasi be jungi ke baar pat ni cui ya ka jing Trish Tom iba Nicholas bani khot iba manik lingba ka jing Trey shimet ke jong i kum nong badan jing kle nam ta ka khoi ka suba hakanika ri ke jungi la persyang bon kilat klenti kanika slogan ibla on my Meghalaya my pride let's say kamdei tang ka kentien basu shim kumne kumtai na soban ong ba kadan jimot shibon tena kadang jungi ngimdon ni ban acknowledge ka jing persyang jong iba Nicholas kum uriu shimet henry tang di we jing ai souvenir kum ka jing I mean same ka jong ni ya i ba inang la shushu banang no senyang habedib ka jingla ka jong ishmet nam ta kari ka japin jeng jungi habedib ka khoi ka subah na kadang jungi khot sesien ba banik ba nimdan ai retang kum ka jing ai tukan jungi yang pedang dek ni dah ka jing snorit but na try ka jing ba khli ka along ka ba kham bon sha mata nang ba ka jing kesan yang iba CM but ngatur meni ka jing try lang dekat pat ka district council hi hawa dai ba kini ka pata aku te na khot lang ba mungkin belum win bikas ni po ka short film Rishibun sa mga iskamba kani jing I'm sim jupi na yarap ingi nang di shikmat ina Trish Tom untuk mewanrai ku suba asno